Na ka kot lynti bneng, shim ka nambar 340. 340. Wan para ïaroh ïa U Trai. Alleluia. Dem mane ba u long Blei. Alleluia. Rah sha U Trai la jingainguh. Alleluia. La ki sam to ïa kynhun. Alleluia. U bakhraw u badon bor. Alleluia. U long syiem halor baroh. Alleluia. Ïa u Kynrad para dem nguh. Alleluia. U jong ngi, ngi ki jong u. Alleluia. Sur U Trai to sngew ba ong. Alleluia. Sngap ïa nga bad phin manbha. Alleluia. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit jong U Blei U Kpa, lem jingsyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule ba ar mynta ka sngi na ka shithi u Paulus sha ki nong Rom, lynnong ba 11, 33 haduh 36. U Paulus u kren ïa kine ki kyntien, o kano ka jingkhraw, ka jingriewspah U Blei, ïa kaba ngim lah ban shemphang, ïa kaba ngim lah ban ïoh. Man ba ngi wan sha ka Mass Bakhuid, para bangeit baieit, ngi wan ban ïoh ïa kata ka jingshemphang, ka jingstad, ka jingriewspah, ka jingaiei jong U Blei. Khnang ba ngin ïoh ïa kata ka jingaiei jong U Blei, to ngin kubur ba ngi dei ki nongpop, khnang ban long kiba bit ban ïoh bynta ha ka jingleh niam kaba khuid. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, bad da ki ktien, da ki kam, bad da ki jingleh klet, da jingleh palat jong nga, da jingleh palat jong nga, da jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah ka theisotti, ki angel bakhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad da la map noh ïa ki lait ki let jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Na ka kot lynti bneng, shim ka nambar 345 bad 346. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rah, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Khrist to map ko Khrist to rah ko Nongpynim jong ngi pynim ïa ngi. Burom U Blei sha jrong bad ha khyndew jingsuk ha ki bynriew baroh ba don ka mon babha. Ngi ïa ïaroh ïa me, ngi nam bad ngi mane, ngi ai pyndon burom bad ngi sngewnguh ïa me, bad ngi sngewnguh ïa me. Ko Trai ko Blei shimbneng, ko Kpa donbor baroh, ko Khun marwei U Kpa, ko Trai U Jisu Khrist, ko Khun langbrot U Blei, ba kit ki pop pyrthei, to pdiang ka jingkyrpad, to sngewsynei ïa ngi, to sngewsynei ïa ngi. Dei tang ma me bakhuid, dei tang ma me U Trai, uwei ba ha khlieh tam, ma me ko Jisu Khrist, ma me ba ïai long Blei ha jingïalong kawei bad U Mynsiem Bakhuid, ha ka burom U Kpa, ha ka burom U Kpa. Amen. Hadien kato ka jingrwai pan map ba sngewtynnat, bad hadien ka jingrwai ïaroh ïa U Blei U Kpa U Nongbud Nongthaw jong ngi, ka bynta kaba bud mynta ngin kyrpad ïa U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei. Nga khot ïa phi kyrmen ki para ba ïoh bynta ha kane ka Mass khuid, duwai na ka bynta jong ka kam jong phi, U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi. Nga tyrwa kane ka Mass bakhuid ha kane ka step na ka bynta i Ma Anthony Raji, i bym da koit da khiah bha, in ïoh jingkoit jingkhiah met bad mynsiem. Nga duwai ruh na ka bynta ka jingthmu jong ka ïing ka sem jong i Ma Honorius Biam bad i Kong Dien Hun. U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa ki, ki khun ki ksiew jong ki. Duwai ruh kane ka Mass bakhuid na ka bynta ka jingthmu jong i Kong Hilda M Laloo bad ka ïing ka sem, bad kumjuh ruh na ka bynta i Ma Hun Bait bad ka ïing ka sem, U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ki. To ngin ïa duwai. Ko Kpa, me uba pynlong ïa ka riewngeit ban ïatylli kawei ha ka jingmut jingpyrkhat, to ai ba ngin ïaieit iwei ïa iwei kumba me la hukum ïa ngi, bad kumba me la kwah ïa ngi, ïa ki jingaiei ka jingkyrkhu ba men la ai ha ngi. Ma kata Blei Trai Kynrad, to pdiang ka jingduwai jong ngi ha kane ka step, na ka bynta jong ngi iwei pa iwei, na ka bynta kine kiba ngi la jai kyrteng ha kane ka step. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, ma me uba im bad ba synshar lem bad Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. To Blei Trai Kynrad, uba la pynlut kyrmen shyntur jong phi, un ïarap ïa phi ban pynbna khubor babha jong u. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingpule na ka kitab Isaïah. U Trai u ong kumne ha u Shebna, u sordar ka ïing dulan: Nga weng noh ïa phi na ka kam jong phi, bad phin sa shah pynhiar na ka kyrdan jong phi. Ha kata ka sngi ngan khot ïa u shakri jong nga, u Eliakim, u khun u Hilkiah, bad ngan pynkup ïa u da ka jaiñkup jong phi. Ngan teh ha ka syngkai jong u da u jympan jong phi. Ngan pynkhamti ha u ïa ka bor jong phi. Bad un sa long u kpa ïa ki nong Jerusalem bad ka ïing u Judah. Te ngan buh halor ka tyrpeng jong u ïa u shabi ka ïing u Dabid. Un plie bad yn ym don ba khang, bad un khang bad yn ym don ba plie. Ngan sah tdam ïa u kum u prek ha ka jaka kaba skhem, bad un sa long ka khet jong ka burom ïa ka ïing u kpa jong u. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Na ka kot lynti bneng, shim ka Salm kaba 138. Ka Salm 138, ka number 856. Ka antiphon kaba ar. Rwai ki dkhot ba nyngkong, 2a, 2b, kaba lai, ba ka 7b bad 8. Nga tang shu khot, me sngap ïa nga, me la pynshngaiñ ïa nga, me kyrshan mynsiem jong nga. Ïaroh ïa U Trai. Ngan rwai ainguh ïa U Trai jong nga da ka dohnud baroh, khmat angel ngan rwai ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Namar me sngap ka ktien jong nga, ngan ïai kyrkhu ïa me, nguh ha tempel jong me. Ïaroh ïa U Trai. Nga tang shu khot, me sngap ïa nga, me la pynshngaiñ ïa nga, me kyrshan mynsiem jong nga. Ïaroh ïa U Trai. Ngan wan ainguh kyrteng jong me, jingïeit bakhuid jong me, ki kular kiba ïaineh. Ïaroh ïa U Trai. Nga tang shu khot, me sngap ïa nga, me la pynshngaiñ ïa nga, kyrshan mynsiem jong nga. Ïaroh ïa U Trai. Nga tang shu khot, me sngap ïa nga, me la pynshngaiñ ïa nga, me kyrshan mynsiem jong nga. Ïaroh ïa U Trai. Men rah ko Trai ksang kti donbor, pyrshah nongshun jong nga, kner ka kti pynim ïa nga. Ïaroh ïa U Trai. Jingïeit jong me ka bymjukut. Wat kyntait ma me. Ki kam ki kti jong me. Ïaroh ïa U Trai. Nga tang shu khot me sngap ïa nga. Me la pynshngaiñ ïa nga. Me kyrshan mynsiem jong nga. Ïaroh ïa U Trai. Ka jingpule na ka shithi u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Rom. O ka jingjylliew jong ki spah, bad ka jingstad, bad ka jingtip jong U Blei! Katno kiba ym lah ban sngewthuh ki long ki rai bishar jong u, bad katno kiba ym lah ban shemphang ki rukom leh jong u. Naba mano ba tip ïa ka jingmut U Trai, lane mano uba long u nongai buit jong u? Lane mano uba la ai jingai sngewbha ïa u, ba un hap siew kylliang ïa u? Naba kiei kiei baroh ki long na u, da u, bad sha u, ha u, kan long ka burom junom la junom. Amen. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Jar u ba ïeit ïa nga un kohnguh ïa ka ktien jong nga. U Kpa jong nga un ïeit ïa u, bad ngin wan shong bad u. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na Khubor Babha katkum u Mathaios Bakhuid. Ka burom ha me ko Trai. Ha kato ka por, haba U Jisu u la leit sha ka thaiñ Kaisaria Philipi, u la kylli ïa la ki synran, ki briew ki ong ba U Khun u briew u dei uei? Ki la jubab, don kiba ong u Ïoannis Baptis, kiwei pat ki ong u Elijah, bad sa kiwei pat u Jeremiah, lane uwei na ki nongïathuhlypa. U la kylli ïa ki, phi pat, phi ong nga long uei? U Simon Petrus u la jubab, me long U Khrist, U Khun U Blei uba im. Jisu u la phai ktien ha u, suk ma phi ko Simon khun u Jona. Namar ym dei u briew uba la pynpaw ha phi ïa kane, hynrei U Kpa jong nga uba bneng keiñ. Te kumta nga ong ha phi, phi long u Petrus, bad halor u mawsiang ngan tei ïa ka balang jong nga, bad ki khyrdop ka dujok kin ym lah ïa ka. Ngan ai ïa phi ïa ki shabi jong ka hima bneng, bad kat ïa kaba phin teh ha ka pyrthei la teh ha bneng ruh, bad kat ïa kaba phin law ha ka pyrthei la law ha bneng ruh. Nangta u la mana tyngeh ïa la ki synran ba kin ym ïathuh briew ba u long U Khrist. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Para bangeit baieit, sa shisien biang ngi ïalum lang khrui shisien sha taïew ha kane ka ïing mane jong ngi, ha ki jaka ba phi ïadon. Ngi kwah ban ïa puson mynta ka step ar tylli ki symboh jingpyrkhat. Kaba nyngkong na ka jingpule kaba nyngkong. Kitab Isaïah ka lynnong ba 22. Ki ïasew mynta ka step kumno u Shebna, uwei na ki nongai buit bakhraw jong u Syiem Sedekiah, la leh bha baroh shi katta ha ka jingim. Hynrei suki suki kata ka jinglong nongai buit jong u ka la long pynban kaba u Syiem Sedekiah um sngewtynnat, bad U Blei um sngewtynnat, ba U Blei u la phah ïa u Isaïah ban ong, ïathuh ïa Shebna ba ka jingim jong u kam dei kaba long. U la ïalam bakla ïa kiwei de ryngkat bad u. U Shebna um shym la sngap ha kaba nyngkong, ha kaba ar, ter ter. Bad ha kaba khatduh u Syiem Sedekiah um banse ban beh kam ïa u. Weng kam noh na kato ka kam nongai buit, advisor ïa u Syiem Sedekiah. Te ka long kaei kaei kaba sngewsih, kaba ym sngewtynnat lada don ki briew ba shah weng kam. Ki briew ki ong ngan beh kam ïa phi. Ba ka ktien ba kham khor, ngan beh kam ïa phi. Naduh mynta phin ym trei shuh bad nga. Te ka long kaei kaei ba sngewsih, pynduh la u khaw, pynduh la ka bainong, te sa khun kumno kein. Hynrei une u Shebna u la shah beh da u Syiem Sedekiah hadien ka jingai jingmut jong u Isaïah nongïathuhlypa. Ngi pule ha kane kajuh ka jingjia Gospel jong u Lukas, lynnong 16, wei ter ter, shaphang uto u sordar uba shimti, uba la leit phut ïa ka spah ka phew jong uto u kynrad, ba khatduh u kynrad ong ngan beh kam ïa phi. Te u tip ba u kynrad sa beh kam, ong mynta ngan leh kumno kein. Ban leit puh ngam lah shuh ban puh, la mlien ka shong suk. Ban leit khrong lei lei nga sngew lehraiñ. Te u kynmaw kawei ka jingkynmaw. Don ki shakri jong u kynrad ba shah ram ha u. Ba shah 100, shah ram 100 byrni u kew, 100 tin kum phniang. Ha uto ba shah ram 100 byrni u kew ong, shim hangne ka ayu jong phi, thoh 50, ai 50 sha nga. Ha uwei pat ba 100 tin kum phniang, shim kane, ai 80 nga ai sha phi, kaba bud ka dei ka jong nga. U long uba sien, sien naduh ba mynshuwa haduh kane khyllipmat. Kaei kane para bangeit, kane ka hikai ïa phi ïa nga shaphang ka jingbym lah shaniah shuh u kynrad ne ki kynrad ne U Blei ïa ngi. Kaei ba pynlong ïa u Shebna ban leh bym long, ban shah beh? Nga tharai ka daw ba nyngkong, u dei uba sarong. Isaïah u la ïathuh ïa u, u syiem u la ïathuh, ong, ei paralok, kane kam long, um sngap. Um sngap, balei? Namar ka jingsarong. Kitab Phawar lynnong ba 16:5 ka ong kumne: Kawei ka pop ba ijli tam U Blei ka dei ka jingsarong. Kajuh kitab lynnong 16:18 ka ong, ka jingsarong ka leit shuwa ka jingjot. Ngi sa long shuwa kiba sarong, hadien kata ngi sa jot. Peit une u Shebna, u long ba sarong, um sngap. Hadien kata u la jot, balei la shah beh? Pat nga tharai ba la shah beh, ka kam ka jam kam biang shuh, ka bam ka dih kam biang shuh, la jot. Kawei ka jingsarong. Kaba ar, lehse ka jingmlien jong u ban long kumto. Lada sdang hi u syiem um shym la ïohi, kiwei kim shym la ïohi. Dei suki suki ynda la ïa im, ynda la ïa trei la ïohi. Ka jingmlien kaba kham sniew ka dei kane. Ba une u Shebna um dei u briew ba ïaineh ha ka jingleh bha. Kane ka jinghikai ïa phi ïa nga. Man ki kam ba ngi leh, haba sdang ngi leh bha bha ïa ki. Tang ba suki suki, ki sdang ban kynran dien noh, ka jingleh bha jong ki sdang ban duh. Ki briew ki sdang ban ithuh, are uto u briew ba bha mynshuwa, te ka briew ba leh bha mynta la shu leh malu mala. Peit. Lane ha ka jinglong nongbud jong ngi ïa U Khrist. Ngi ba long Khristan, ngi bud ïa U Blei kaba sdang ni syrhem, jei syrtnat, beh sha ki ïingmane, lai tylli saw tylli ki Mass, beh sha ki jingïaseng, suki suki. Leit kawei ka Mass, kawei jingïaseng ïing, ba suki suki, wat ïa ka Mass sdang ban pep, jingïaseng ïing sdang ban pep, bad kiwei kiwei. Ngim ïai leh ha ka jingleh bha, phi tip. Sdang bha, kut pat da kaba sniew, ha ka jingsniew. Ngi kynmaw, ngi tip ba ha ka jingim jong ngi, ha ka jingtlot briew jong ngi, ka shah jia kumne. Ngi sdang bha haba sdang, haba kut pat ngim poi sha ka thong jingkut ban ïaineh. Ka kitab, ka shithi sha ki nong Hebru, lynnong ba 10, 36 ka ong. Ban leh bha, ban long briew ba bha ha ka kam, ban leh bha ha ka jinglong nongbud ngi ba long Khristan, donkam ka jingka perseverance, ka jingïaineh. Mynta nga leh bha, lashai nga leh bha, lashisngi nga leh bha, perseverance. Ïaineh, bad ïaineh haduh da kut ki jingim jong ngi, haduh da ïap. Jisu ba ïohi hadien jong nga, haba kut ong nga la dep. La sdang bha naduh ba sdang, haba kut ong nga la dep, u la ïaineh. Kane ka jingduna jong ngi ki briew. Ngim ïaineh ka jingleh bha. Jingïadei para briew, jingïadei paralok, jingleh ki kam, jinglong nongbud, tang shipor. Teng teng phi leit sha ka jingïaseng phi dei bun briew. Dei jingbun briew. Tip katno ngut na kito ki briew kiba ïaineh ha ka jingïeit ïa U Khrist. Shu leit jingïaseng bun briew tang ban ïabud ïa kiwei. Oh, namar don pressure nangta. Oh, namar don shiseng leit. Ki bym ju leit mynno mynno ki leit. Wan nangto ki sdang ïap biang, ïap stai biang. Ka jingbym ïaineh. Kawei ki donkam ka mat ba ngin ïa puson, ba ngin pyrkhat hap ïaineh. Sdang bha ïa ka, kut ruh da kaba ïaineh. Te ban ïaineh, donkam ka jingtrei shitom, donkam ka jingduwai man la ka sngi. Ko Blei, ïarap ïa nga ban ïaineh. Phi i bha pylleng pylleng ka pyrthei ka long kumno. Ngi ki rangbah, ngi khynnah, ngi samla, mano mano ruh. Phi i, haba sdang ïa itynnad ka pyrthei ki ïaroh sha pastor briew te la leh bha, la poi sha ka burom. Haba khadduh pat de, tang katno snem, la kynthoh ka briew, to kumno kumta. Don lai tylli ki surprise jong ka pyrthei. Don lai tylli ki jingsngewphylla ki briew ïa phi ïa nga. Nyngkong. Sngewphylla. Mynshuwa nga long babha eh. Hadien katto katne por, la kylla sniew. Ym long shuh kumba dei ban long. Ki briew ki ong, are, kumno tu briew? Babha bha mynshuwa. Balei u long kumne? Surprise, ka jinglyngngoh ki briew. Kaba ar ki briew. Don ki briew kiba sniew haba sdang. Sniew bha haba sdang. Haba kut pat de, shuwa ba kut ka jingim. Te ki kylla bha. Nuksa. Paulus, u dei u nongban beiñ Khristan. Nongshoh nongsympat ïa ki Khristan ba nyngkong. Da u ïakynduh Jisu ha Ki Kam ki Apostol ngi pule lynnong ba 9, u la kylla bak la bak bad u la kut ka jingim da ka jingim babha, u la thoh 13 tylli ki shithi bad u la ïalap kylleng kylleng wat la da u dei ban shah leh, shah ban beiñ, shah pynïap. Beit para bangeit. U la long ba duna mynshuwa, u la kylla bha. Phi nga ruh ngi lah ban long, ym dei ban sngewphylla ïa kata. Nga lah ban long ba duna 5 snem, 6 snem, ha kaba 6, 7, 10 snem. Nga long the best person, ki briew u teit te u briew. Nuksan, ka mut ïa uno uno. Tharai uba dih, u briew uba dih. Dih shu lynter tait, ha kaba khadduh kylla bha. Sangeh jingdih, ki briew ki ïaroh, peit te u briew uba dih mynshuwa, u la kylla bha, kylla miet. Mane, ba kaba lai pat ki briew ki kmen, ym dei ba ki lyngngoh. U briew ba leh bha, ïaineh haduh ba kut. Ïa, la leh bha bha naduh ba sdang haduh ba kut. Ha ka sngi tep, ha lum jingtep, ki kren bha ki briew. Nga la tep ïa uwei u rangbah, por ba nga don sa kawei na ki parish ba nga la trei. Ni sngewtynnat ka jingkren. La jan man ki dong, man ki ïew ki kren shaphang utu u briew. Naduh ba da long khynnah, long samla, long kpa, mynta long rta, ki jingïaroh suda. Ah, lada ngi ki briew baroh ngin ïaineh ha kata ka jinglong bha jong ngi, te nga tharai ka long kaba bha ïa ngi. Peit utu Shebna, nga ong ïa phi, da ba sdang u bha, u long chief advisor. Nong ai jingmut ba rangbah duh jong u syiem Sedekia, ba khadduh u kut da kaba shah beh kam. Para bangeit, lehse ñiar eh ki briew kin shah beh kam. Ñiar eh, nga tharai phi sngew don ki ba shah beh kam. Hynrei kiba bun kim shah beh kam. Te lada phi shah beh kam, shah beh kam. Kylli lade. Hato phi leh bha ki kam ne ka jingim ba phi im? Kata. Ki briew kin ym beh ïa ngi, U Blei u lah ban beh ïa ngi. Sngewkhor ym dei. Phi pule gospel jong Mathaios, lynnong ba 7, 21. Jisu u ong, ym kiba ong ko Trai, ko Trai, kin ïoh hima ki bneng. Hynrei kiba leh ïa ka mon jong U Blei. Leh ïa ka mon jong U Blei kumno? Tang shi sngi, tang ar sngi, lynter tait. Shuh shuh kajuh gospel, lynnong ba 7, 22, 23. Haba ha ka sngi bishar ba khadduh ki briew ki tied jingkang, Trai plie ïa ngi, plie ïa ngi. U ong phi dei mano? Ngi dei kita. Mano? Kiba la ïalap shaphang jong me. Ha, kiba ïabam lang bad me. Ngam ithuh ïa phi. Sngap. Shah kyntait, shah beh kam, ngam ithuh ïa phi. Em Jisu ngi la ïalap sha, ha, ha. Phi ïalap nga teng teng tang ban pyni briew. Tang ban pyni briew lehse. Tang teng khat phi nga ithuh ïa phi. Phim ju ïaineh, phim ju long shi lynter tait, ngam ithuh ïa phi. Para bangeit, kam dei ka jingbeh kam. Hynrei U Blei u la pynkyntait ïa ngi. Ha gospel jong Mathaios lynnong 25, 31 haduh 46. Ha ka sngi bishar ba khadduh ka ïathuh ïa ngi ba U Blei u buh ïa ki briew ha ka ar bynta, sha ka diang sha ka mon. Kiba sha ka diang ki bym leh bha ka jingim. Ong khie noh phi sha ka jaka ba la pynkhreh u ksuid na ka bynta jong phi. Ïa ba sha ka mon briew phi, ale phi ba la pynkhreh jaka u Kpa jong nga. Phi la leh bha. Para bangeit, ka long malu mala kum ka jingshah beh kam. Mynta kumne ngim shah beh kam. Ngin shah beh kam haba kut ka jingim jong ngi sumar. Namar kata ka mat ba nyngkong nga pynkut ïa ka da kaba ong. Ka jingpule ba nyngkong. Kitab Isaïah mynta ka sngi ka ïathuh ïa ngi. Lada phi leh ïa kano kano ka kam, ïaineh. Lada phi shim ïa kano kano ka jingim, ïaineh. Lada phi trei ïa kaei kaei ba dei bad paidbah dei ha lade, ïaineh. Ka jingïaineh donkam bha, leh bha barabor haduh ba kut. To ngin duwai Blei ban don kane ka mynsiem. To kane ka jingpule ba nyngkong kan hikai ïa phi ïa nga ban leh bha, ban ym shah kyntait haba kut. Long Khristan haba kut ym ïoh jaka bad U Blei. Kan bun jingmut. Nga long nongbud, nga shakri ïa phi. Lada nga shakri ïa phi tang mynta lashai, la don jingeh mynta phet noh. Kata kam dei shakri. Ngam ïoh bainong ei ei. Ïano U Blei u siew kylliang? U Blei u siew kylliang ïa kaba ïaineh. Nga pynkut kitab Jingpynpaw lynnong ba 20, ka ong, ïano U Blei u ai bainong, ïano U Blei u ai pansngiat, ïa kaba ïaleh, ïa kiba jop, ba ïaleh haduh ba kut. Ka mat kaba ar na gospel mynta ka sngi, gospel jong Mathaios, lynnong 16, 13 haduh 20. Jisu u la leit kylleng kylleng ki thaiñ Kaisaria Philippi. Imat haba kut kato ka sngi, Jisu u la shong bad ki synran jong u, ki paidbah ki la leit noh. Te Jisu u kylli kawei ka jingkylli, "Eh paralok, mynne phi i bun briew. Ki briew ki pyrkhat aïu shaphang jong nga?" Te ki synran ki sdang ban jubab. Jisu, kawei ka jingjubab jong ki baroh ka dei kane, "Me dei u prophet. Uwei na ki prophet, kum Elijah, kum Jeremiah, bad kiwei kiwei." Ah, kumta pleng. Baroh ki pyrkhat kawei ka jingpyrkhat, "Phi me dei u prophet." Mano ba ong ïa ki ba u dei u prophet? Leh shuh shuh ba ong kiwei. Bun sien ngi leh namar ba ong kiwei. Bun sien ngi kren namar ba kren kiwei. Ngim lap ba shisha da lade ban ong, "Nga te nga tip, nga te nga ïohi, nga te nga sakhi ba kane ka long kumne." Bun sien shu ong ba ong kiwei. Bad U Blei ba ong kiwei, "Ïa leh ïa mane, ïa. Ka mon la jong kam don, ngam kwah leh ïa mane, tang namar phi ong ïa nga nga leh." Kato kam ju long. Peit baroh, 5000 Jisu u la bsa ja ïa ki. 4000 Jisu u la bsa ja ei. Kiba bun ki matlah, kiba bun kiba dkoh, kiba la ïap Jisu u la pynim. Haba khatduh ka jingim Jisu, shano kito ki don? Baroh ki la ïaphet. Ha ka sngi shah ban beiñ shah pynïap Jisu, bad ki synran ki sdang ban ïaphet mo. Ha gospel jong Mathaios, lynnong 26, 31. U Jisu u ïathuh lypa, "Paralok, phin shet kylla ïa nga." Khamtam u Petrus, ong, "Em Trai, ngan ym shet, no, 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 ngan sa ïa, ngan ïaleh." Te ka kajuh gospel, lynnong 26, 69. Ha ka sngi ba u Jisu u shah ban beiñ, u shah bishar pynrem, shah pynïap. Kawei kynthei, Petrus dang sa ai ding. Kong, "Mem dei u synran?" "Eh," kong, "phi bakla." La len, bad hynrei u kynmaw jingong. Jisu u ïathuh lypa ba ma nga ngan aïu, ngan sa shet kylla ïa u. Balei? Lehse kito ki jingbud Jisu baroh shi katta, lehse ïa bud briew. Kam dei ka jingbud ba naduh u dohnud, naduh ka mynsiem. Hadien kata Jisu la ktah ïa ka jingim jong u, la lam ïa u sha u lum Tabor, pule gospel jong Mathaios, lynnong 17, 1 haduh 12, hangto Jisu la ktah ïa u. U la ong, "Trai, kane jingitynnad, to ngan sah hangne, nai leit sha ka pyrthei. Ngan thaw lai tylli ki ïing trep, kawei na bynta jong me, kawei na bynta u Moses, bad kawei na bynta u Elijah." Ngi shu ïa ha madan la biang, ani jingitynnad, mynta nga tip me dei uei. Te ha kane ka gospel, hadien ba la kylli u Jisu ïa ki paidbah, phi pat phi ong kumno? Petrus ong, Trai, me dei u Messaïah, u Khrist, u Khun U Blei. Messaïah ka ktien Hebru, kaba mut ba la pynsleh. Kristos, ktien Grik, ba la pynsleh. Me dei ba la pynsleh kyrpang. Ba la mang kyrpang, ba leh ki kam babha na ka bynta kiwei pat. Mynta nga ïathuh ïa me. Naduh kato ka sngi, u Paulus, u Petrus, um shym la len shuh ïa u Jisu, la buh ïa u, ba la buh haduh ka jingïap. Ïap halor ka diengphna, kjat sha jrong, khlieh shapoh. U la ithuh u Jisu, u la mad u Jisu, u la tip u Jisu. Te u la ïai ne. Para bangeit, ka mat kaba ar nga kwah ban buh ïa lade ïa phi. U Jisu na ka bynta jong phi. Hato u Jisu ba shu phi bud briew? Hato u Jisu ba shu pule da kane ka kot? U long kumta kumta. Phim pat mad ïa u. Ki don shibun ki samla, ki balang samla. Hato kin shu ïathuh, kin shu ïathoh ïa u samla tang ba ong ine, utai samla jong phi? Em phi. Ha kane ka juk ba mynta ki samla kin ym leh kumta, ki da mad, ki da ïaid bad u samla, ki da ïakren, ki da ïaphone, da kumne kumtai, ynda ki la ïohi, la ïohi kata ka jingïeit, ki ong mei pa, nga don samla hangtai, nga don samla hangtai. Kin ym ïathuh, ïathoh kulmar. Lehse dang don hangne hangta, sha nongkyndong lane ngam tip. Kiba shu kohnguh oi mei utai babha. Te bunsien hap da mad, hap da tip, u long kumno, ka long kumno, hangta ngan sa im bad u bad ka. Phi para bangeit, u Petrus jubab mynta ka sngi. Ba dei uta uba la pynsleh jong U Blei, ba wan ban leh bha sha ka pyrthei. U tip ïa u Jisu, u la jubab da ka dohnud, namar u la mad ïa u Jisu. Bad kaba ar, u la pyrthuh bud ïa ka jingim u Jisu. Para bangeit, ban ithuh ïa u briew na ka briew, phi hap ïa syllok bad u ne bad ka. Hap leit khah khah bad u ne bad ka. Hap leit bad u ban ïa syllok, ban ïa kren ïa kane kata. Hadien kata phi ong, nga tip une u briew u long kumne. Nga tip kane ka briew ka long kumne. Wat shu ngeit kulmar ba ong ki briew. Kaba shu ïa sngew ba ong ki briew, kam ju kam neh re. Kam neh. Kam neh. Kaba neh kaei ba phi hi phi mad. Dei na kata ka daw, ha ka shithi pynnyngkong jong u Ïoannis, 1 ter ter u 2:3 ka ong, ïalap ïa phi uba ngi la ïohi, ïa uba ngi la ïohmad, ïa uba ngi la ïohktah, ïa uba ngi la ïohsngew. Ngi bunsien ngi ngim tip, ngi shu pynheh, exaggeration. Te teng teng ngi lap, ba don kiba nang bha ban exaggerate. Ai ngi kumta, kumta, kumta. Te kylli shisha phi tip? Ngam tip phi, nga ïohsngew ba ong ki lok, te wat nym kren. Lada phim tip wat exaggerate, wat pynheh, tip, kren ïa kaba phi tip, kren ïa kaba phi ïohsngew, kren ïa kaba phi ïohmad. Kata. Te mynta ka sngi, ka mat kaba ar. Wei Jisu na ka bynta jong phi jong nga. Ngi ba long nongbud ki snem. Hato ngi bud ïa uta ki sngi procession bah? Tang haba ngi donkam kum kito ki nong ki 5000 pisa u Jisu. Tang haba donkam bam, ale Jisu, Jisu, haba pang Jisu, Jisu. Haba koit ba khiah ngi ithuh Jisu, kato kam dei jinglong nongbud. Kato kam dei jinglong nongbud ba shisha. Te u Jisu kylli ïa ngi mynta ka, kane gospel ka dei ïa phi ïa nga, sngewbha. Phi ba sngap, phi ba pule kylli, wei Jisu, balei nga long Khristan? Don ei ei ba u Jisu kren ha nga, don ei ei na bynta jong nga. Lada ngi shu ïohsngew ba ong ki lok, shu ïalam ba ïalam ki lok, shu ïalam ba shu long ba long u lok, kane tai, haba khadduh ngin shu ïehnoh kata ka jinglong nongbud. Ta ka daw ngi i ka jinglong nongbud ka long blem blem ha kane ka juk. Mynne nga la ong, ha ka jingïaseng bah bun bah ki briew. Phi kylli shisha katno ngut kiba long shisha faithful. Ba long shisha nga te nga dei u nongbud Jisu. Ngam ju pep mass, ngam ju pep jingïaseng, ngam ju pep pule ktien U Blei, ngam ju pep ban duwai, ngam ju pep ban leit sha ki jingïaseng bah. Ba shu leit teng teng baroh ba lah suda te. Ba lah suda teng teng. Hynrei man ka por, ba dei man ka por kam dei ba shu. Te u Petrus u hikai ïa ngi. Dei na kata ka daw, ka shithi pynnyngkong u Ïoannis, u Petrus, lynnong ba 2, 3 u ong, he, U Trai u long babha. Nga la mad u long babha. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ruh nga la mad. Te mynta ka sngi u jubab ba dei u Khrist ba la pynsleh jong U Blei. Ba leh kam babha. Mynta kylleng kylleng ban leh kam babha, ban ïalap khubor babha. Ïa shem ïa kane gospel jong u Lukas, lynnong ba 4, 18, ïa nga la pynsleh ban ïalap khubor babha ha ki baduk. Ïa nga la pynsleh ban pyllait luid kiba shah set byndi. Ïa nga la pynsleh ban pynkoit kiba pang kumta ter ter. U Petrus u thup pleng u Jisu ka kam. Ïa une nga bud. Nga ruh nga kwah ban long kum ma u. Ïa nga ruh la pynsleh da ka baptisma, da ka um baptisma da ka umphniang ban leh ki kam jong U Khrist ha kane ka pyrthei. U Petrus u ithuh. Kata ka jingbud, ka jinglong nongbud jong u. Bad shisha u la ïaineh haduh ba kut ka jingim jong u. Ka jingim jong u para bangeit u long nongbud. Te namar kata nga kyrpad ïa phi. Wei U Jisu na ka bynta jong phi. Balei phi leh shitom, balei shi mane? Hato phi ngeit shisha u don ha ïing mane? Hato phi ngeit shisha u don ha kane ka ktien? Hato phi ngeit shisha ha ka jingsyllok? Lada ngim ngeit, ngi shu leh mynleh. Ka ktien ba khor ba u Paulus u kren ha ka shithi ba ar sha u Timothy, ka lynnong ba 3, 3 haduh 5. Un wan, kan wan ka por ba ki briew shu long leh mynleh. Leh mynleh ïeit ïa U Blei, leh mynleh ïeit briew, tang ba ha dohnud kam don, tang ha rmiang shyntur. Hei, kaba ma bha. Kaba ma bha. Lada ngi long ha kata ka rukom. Te namar kata mynta ka sngi U Jisu ïa phi nga iwei pa iwei. Ka dei ka jingkylli ba marwei, personal question. Jisu kylli mynta kaba ngi dei ban jubab. Jisu, shongkop shibit. Na ïing marwei, u dei uei Jisu na bynta jong nga? Balei nga kylla Khristan? Balei nga leh kine ki kam? Balei nga leh? Hap don jingmut, shu leh mynleh baroh ba lah suda shipor arpor. Hynrei ba haduh ba kut ngi kwah ba ka jingbud ïa U Khrist ka long kaba shitrhem, kaba ïaineh, kaba bha haduh ba kut jingim jong ngi. Ha Gospel jong u Lukas lynnong 13:22. Jisu, ki synran ki la bud ïa u man la ka sngi. Synran ki la ïohsngew ka jinghikai Jisu kiba khor bha. Lymda phi bah ki diengphna phin ym lah ban long synran jong nga. Lymda phi len ïa kiei kiei phin ym lah ban long synran jong nga. Wat ïa i mei i pa jong phi. Haba kut ki synran, lynnong 13 Lukas 22. Jisu, hato khyndiat kin lait im? Hato tang khyndiat kin lait im? Ka rukom kren jong me kiba khor bha, kiba eh bha. Lymda bah ïa ki diengphna, lymda len ïa i mei i pa, lymda len ïa u lok ne ka lok, len ïa ki hynmen ki para. Jisu khlem ong khyndiat, u ong, ïaid na ka lynti kaba khim. Ban ïoh jingim, ban long nongbud Jisu, donkam ka jingïaid na ka lynti kaba khim. Kaba mut, phi tip ba khim ka lynti, hap husiar bha ban ïaid, ym khih shane ym long, shatai ym long, te leh bha, leh bniah bha. Kaba mut, ban ïoh jingim, ban long nongbud Jisu, ngi hap da sumar, hap da husiar bha, hap da leh bha. Lymda kumta ko para bangeit, ngin ym ïoh jingim. U Blei u dei U Blei uba isynei, U Blei uba bha. Kumba ngi ïohsngew mynne ka jing, ha kitab, ha ka Gospel Mathaios lynnong ba 7, 21, 22, 23. Ka sngi ba khadduh u ong, ngam ithuh ïa phi. Ka mut ka dei ruh kaba pyrkhing. Gospel Mathaios nga la ong mynne, 25, 25, 31 haduh 46. Sha ka diang khie noh na nga, sha ka mon wan sha nga. Kaba mut hap trei shitom. Hap ithuh ïa une U Blei, hap ïeit hok ïa u, hap shakri hok ïa u, hap leh ïa kaba u ong, lymda kumta ngin ym ïoh ïa ka jingim bymjukut. Mynshem taïew ngi la kren shaphang ka jingbat hukum. Ki bym bat hukum ki long ba la tim, la bat hukum ki ïoh jingim. Para bangeit, namar kata ka jingbud ïa U Blei ka dei ban long kumta, ka jingtrei shitom ha ka jingim ba man la ka sngi ka jong ngi. Ngi pule ha ka Gospel jong Mathaios lynnong 21, 18 ter ter. Jisu ha kawei ka sngi la thait la jingleit bad ki synran. Por ba shit sngi ba nga tharai da sliang um, la than ja artat, la leit ha trai wei dieng, dieng dumbur. Poi hangto Jisu peit, peit te kata ki sla ba heh sha kdep, uwei u soh um don. Ong, naduh mynta men ym sei soh shuh. Synran ki ïohsngew te, ba Jisu tim ïa u dieng. Ba ki ïeit shisha tu sla, ki sla jong tu dieng ki sla ban kynran, sla ban ran noh. Te syrkhei. Te ko, kumno Jisu kane ka lah ban long? Jisu ong, lada phi don jingngeit, to ngan ym kren shuh shaphang ka jingngeit. Ba ban ong kumno? Ba ka jingim jong ngi ka dei ban long ka jingim kaba sei, ïeit ki soh, ba sei soh. Ba shu long shu u dieng ba shu san nangto khlem pyni soh lem lar kam. Ba pom thang ïa u. Lada ngi long ki nongbud jong U Blei, shu long tang ki nongbud tang ki, by the way, ka ktien phareng ka shai ba, by the way, ngim long shisha kum ma mang U Blei, ïoh u tim ïa ngi para bangeit. Khor shuh shuh. Ha Gospel jong Mathaios, lynnong ba 3, 1 ter ter. Ka jingïalap jong u Ïoannis Nongpynbaptis ha kaba 9. Ong, to kylla kaba mut, to pyni u soh. Wat ong ba ngi dei ki khun Abraham, ngin lait im, eh. Lada phim kylla kaba mut, phim pyni ki soh, u sdie u la ap ïa phi ban ot ïa phi. Para bangeit, ïoh ngi sngewthuh bakla ho. O, namar nga la ïoh baptisma. O, nga la ïoh register, kyrteng register. O, nga sa ïoh jaka tem. ka jaka tep, kyrteng register, ïoh baptisma, kam ai jingim ïa ngi lymda ngi im. Kaei kaba ngi donkam ban im ban ïoh ban long nongbud ba shisha Jisu, kan ei ban im ïa kaei kaba ngi bud, ïa kaei kaba ngi tip. Te namar kata nga pynkut. Ngan ong biang kajuh, Jisu kylli ïa phi ïa nga mynta. Mynta ka sngi ka dei ka sngi pynthymmai ïa la ka jong ka jingngeit. Mynta ka sngi dei ka sngi pynthymmai ïa la ka jong ka jingkular baptisma. Ha ka sngi baptisma ngi kular ba kyntait ïa ka pop ban kine kitai, ban ïeit ïa U Blei ter ter. Hynrei tang katno ngi la ka pdiang ïa u ksuid bad kine kitai. Te mynta ka sngi sngewbha kum ka jubab Jisu, eh Jisu na ka bynta jong ngi. To ngin kular Jisu, Jisu ngan khie im biang, nga uba long bym blem blem, mynta nga sa long noh uba syrhem. Ngam dei ban long kum utu u briew sniew, sniew lynter tait. La dei ban long kum utu ki briew kiba la bakla, kylla bha noh, ba la bha, dang bha shuh shuh shi lynter. Kata ka jingkwah U Blei. To ngin duwai Blei namar kata. Nga kyrpad ïa phi, kyrkhat ka jingsngap jong phi. Sngap puson biang shisien tang phim marwei. Kito ki dei tang ka jingong jong nga. Kito ki dei ki jingpuson jong nga ba pyrsad U Blei ïa nga, ai ïa phi, ba ïarap ïa phi. Mih na kane ka lympung, mih na kane ka jingsngap jong phi. Sngewbha. Sngewbha da kylli uei u Jisu na bynta jong nga, nga leh aïu mynta, nga la tip pleng kumta. Mynta ngan kylla long nongbud pura bad ka jingbud pura jong phi jong nga kan ai bainong ïa ngi. Namar ka thong haba khadduh, ngi dei ban ïoh ka bainong, ngi dei ban don bad Jisu haba kut ka jingim jong ngi. Yn ïaroh ïa u Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Na ka kot lynti bneng, shim ka nambar 361. Ka nambar 361. Ngan ngeit U Blei U Kpa donbor, Nongthaw ka bneng bad ka khyndew. Ngan ngeit U Khun marwei jong u, U Trai jong ngi U Jisu Khrist. La pun ïa u da U Mynsiem, la kha na Mari thei sohti, la shah leh beiñ sha sahnarphna, bad la shah ïap namar jong ngi. Ha sngi ba lai u la mihpat, hadien kata u kiew sha bneng, u shong ha ka kamon U Kpa. Un wan pat ban bishar ïa ngi. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha Balang Katholik bakhuid, ha jingmap pop, ha jingmihpat, bad ha jingim kaba bymjukut. Amen. Ngi la wan da ka jingngeit, ngi la rwai da ka jingngeit, ngi la duwai da ka jingngeit, ngi la phla mynta, nga ngeit ïa U Blei. To ngin pynskhem shuh shuh ka jingngeit jong ngi da ka jingduwai Blei jong ka jingkyrpad jong ngi, ba ngin skhem ka jingngeit jong ngi. Ngin duwai, kyrpad ïa phi jubab ïa ka jingduwai ba duwai wei na ka riewdkhot jong ngi, ngin nang syrhem ka jingngeit jong ngi. Ko Blei ko Kpa, ko Blei shihajar nguh, me ai ïa ngi ïa kane ka lad ban sngap ban sngew ïa ka ktien jong me, ban phla la ka jingngeit jong ngi. Nang pynskhem ïa ka jingngeit jong ngi da kane ka jingduwai kaba ngi duwai mynta kumne. Na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi, u Pope Francis, u nongmih bujli jong u Petrus Bakhuid, u Bishop Victor Lyngdoh jong ngi, ki lyngdoh, ki riewniam, ki nongtrei balang baroh, ba U Mynsiem Bakhuid un pynshai ïa ki, ba ka ktien ba ki kren kan long ki ktien kiba ai jingim bad jingkyrmen ïa kito baroh kiba sakma, kiba sah marwei bad shem jynjar. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai na ka bynta jong ngi baroh iwei pa iwei kiba ïashim bynta ha kane ka kñia ka khriam bakhuid ha ki ïing ki sem jong ngi, na ka bynta ka pyrthei baroh kawei, ba ngin shim ba kane ka khlam kan long ka lad pynthymmai ïa la ka jingim Khristan jong ngi, ba kum ha kine ki por jingtynjuh ngin long kiba jynsur mynsiem ban nang ïai shakri bad kyrshan bor bah ïa ka balang da ki jingduwai ba ïaineh jong ngi. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai na ka bynta baroh kiba la sakma bad jngai na ka balang lyngba ki kam bymman ba ki la leh, ba U Blei Trai Kynrad un ktah ïa ki bad ba kin sngewthuh bad ïoh ïa ka jingngeit kum u Petros, ban tip bad ban ithuh ïa U Jisu kum U Khrist Nongpynim jong ngi. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai na ka bynta kiba pang ba shitom baroh, ba kin shem jingtngen, jingkyrmen, jingjahthait bad ka jingkoit jingkhiah ba pura na ki kti ba sbun jong U Kynrad jong ngi. Namar kumba me hi me la ong, to wan sha nga, nga ngan pynjahthait ïa phi. Ngi ngeit ïa kane ko Kynrad, kumta ngi ud ngi dem sha me. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ko Blei Trai Kynrad, ai jingsuk jingsaiñ ïa ngi. Ai ba ki nongïalam ri kiba ngeit ïa ka jinglaitluid kin ïai ïaleh ban wanrah jingsuk ha baroh ki ri jong ka pyrthei. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi dem bad rah sha me ko Jisu na ka bynta ka jingthmu jong ngi ha kane ka Mass bakhuid baroh, bad na ka bynta ka jingthmu jong kito kiba kyrpad ïa ngi ban duwai na ka bynta jong ki. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Trai Jisu, me ba la khot ïa ngi, ïarap ïa ngi ban ithuh ïa me. Kumba la ithuh u Petrus, ïarap ïa ngi ban ïaineh ha ka jingithuh, ka jingshakri ïa me. Mynta ka step Jisu me sneng me kraw ïa ngi ban ithuh ïa me, dei tang da ngi ithuh ïa me, ki shakri sa leh kham bha ban ïeit ïa me bad ban ai ha me ha kiwei pat. Te na ka bynta kane ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Jar jar sngap sngap bad duwai marwei marwei. Ko Blei ko Kpa, ngi wan sha me da ka jingduwai jong ngi, da ka jingngeit, da ka jingriewblei. Ïarap ïa ngi ban im ïa kiei ba me la sneng me la kraw ïa ngi mynta ka step. Ïarap ïa ngi ban trei shitom ban ithuh ïa une u Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist. Ïarap ïa ngi ban im ïa kaei kaba u hikai ïa ngi, da hangta ngin long ki nongbud ba shisha jong u. Hikai ïa ngi Jisu Kynrad ban bud ïa ka nuksa babha jong u Petrus. Wat lada u long u briew ba bakla haba sdang, haba kut u la kylla bha nadong shadong. Kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei. Ngi pan ïa kine da me uba im bad ba synshar lem bad Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Na ka kot lynti bneng, shim ka nambar 382. 382. Na lyngkha stem u soh ba dap doh, dak jong ka jingim jong ngi. Na lyngkha stem u soh ba dap doh, dak jong ka jingïeit jong ngi. Shim ko Trai, shim ïa ki, ngi aiti lut ïa lade. Shim ko Trai, shim ïa ki, ha kti jong me ngi aiti. U tyrjup wai na u dieng i khei, dak jong ka jingïeit jong ngi. U tyrjup wai na u dieng i khei, dak jong ka jingïeit jong ngi. Shim ko Trai, shim ïa ki, ngi aiti lut ïa lade. Shim ko Trai, shim ïa ki, ha kti jong me ngi aiti. Sop la saw na u dieng ba ngi kheiñ, da ka jingkyrmen jong ngi. Sop la saw na u dieng ba ngi kheiñ, da ka jingkyrmen jong ngi. To duwai ko men ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long ba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai un pdiang ïa ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh bad ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ha kane ka jingleh niam bakhuid, A Trai, ka jingrit jong ngi ka ïakynduh ïa ka jingkhraw jong me. To pdiang hun ïa ka jingai jong ngi, ïa ka jingthmu ba ngi don ha la ki jong ki dohnud jong ngi. Ngi pan ïa kine da U Jisu Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai Kynrad, U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Ko Kpa badonbor baroh bad ko Blei bymjukut, ka shong hok ngin ainguh ïa me man ka por bad man ka jaka da U Jisu Khrist U Trai jong ngi. Me la ïeit katta katta ïa ngi, ba me la phah ïa u Khun marwei jong me ban siewspah ïa ngi. Me la phah ïa u ban long u briew kum ma ngi, lait noh na ka pop, bad na u ba khlem pop u la pyllait ïa ngi na ka pop, khnang ba ngin ïoh ban dup im ka jingim ba ïeit ïa u. U dei na ka jingïeit jong u ïa ngi u la wan sha kane ka pyrthei, ngi ba long ki nongpop, ban pynkylla ïa ngi ban long ki bahok. Ba dei ka jingkohnguh jong u Khrist ba la ai pat ha ngi ïa ka jingïadei lok bad me. Te namar kata lem bad kynhun angel, lem bad ki paidbah bneng baroh, ba bnai ka burom jong me da kaba ngi ïa duwai. Na ka kot lynti bneng ka nambar 395. 395. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata kyrpad ïa me to pynkhuid pynkyntang ïa ki tyrwa kñia jong ngi, to ba phah ïa u Mynsiem jong me ka umjylla jong ki ba kin dup ka la long ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por shuwa ban shah shitom shah ïap, U Jisu u la shim ïa u kpu, la ka kti bakhuid, u la ainguh ïa me, u la kyrkhu, u la kdiah bad u la ai ïa ki synran, u ong, to shim bad to bam na kane phi baroh. Namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, la lah ïa bam, U Jisu u la shim ïa u khuri, u la ainguh ai dem biang, u la ai ïa ki synran, u ong, to shim bad to dih na kane phi baroh. Namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam dune u kpu, bad ngi dih na kane ka khuri. Ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata ngi pynmynta ka jingïap bad jingmihpat U Khrist, ka tyrwa me ko Trai, u kpu ka jingim bad khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh ïa me namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ma ngi ba ïoh bynta ka met ka snam U Khrist, kin long btylli kawei bad U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ka balang jong me kaba la pynïaid ha satlak pyrthei. Ryngkat u shakri jong me u kpa bakhuid jong u Pope Francis, Victor Lyngdoh u bishop jong ngi, kiwei pat ki bishop, ki lyngdoh, ki lyngniam, ki lyngngeit ka balang jong me. Kynmaw Blei Trai, kynmaw jingduwai ba kyrpang jong ngi na ka bynta kine ki hynmen ki para. Me kyrkhu lem ïa i Ma Anthony Raji, bym da koit da khiah bha, ngan ai lem ïa ka jingkoit jingkhiah met bad mynsiem. Da kyrkhu lem ïa ka ïing ka sem jong i Ma Honorius Biam bad i Kong Pdiang Hun. Ngan ai lem ïa ki, ki khun ki kti, khun ksiew jong ki, ki jingkam jong ki met bad mynsiem. Da kynmaw ban kyrkhu kyrdoh Blei Trai Kynrad ïa i Ma Hun Bait bad ka ïing ka sem. Ka nang kyrkhu, nang kyrdoh, ka nang dap nang biang ha jingkam man la ka sngi jong ki. Kyrkhu lem ïa i Kong Tilda M Laloo bad ka ïing ka sem, pyndap pynbiang jingkam, da kyrkhu kyrdoh ïa ki Blei Trai Kynrad bad ïa ngi iwei pa iwei. To isynei, ngi kynmaw burom kynmaw ïeit ïa ki mynsiem baroh ba la khlad na ka pyrthei shong basa. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad me khnang ba ryngkat ka Maria Theisotti Kmie U Blei, Joseph bakhuid kurim jong ka, ki apostol bakhuid baroh kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ki dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut bad ban dup pyndon burom ïa u Khun ba ïeit jong me U Jisu Khrist. Da u, lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jinglong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la kyntu ïa ngi da u Nongpynim jong ngi, bad da kaba buh jinghikai Blei jong u ngi nud ban duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me. Kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait kyrpad ïa me ko Trai na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti jong ka jingwan paw Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Namar ka jong me long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Trai Jisu Khrist, ba la ong ki apostol jong me, ïa ka jingsuk nga ïehnoh bad phi, ïa ka jingsuk nga ai ha phi. Wat peit ïa ki tam ki duna jingbakla jong ngi, hynrei to peit jingngeit ba skhem jong ngi bad jong ka balang ba ïar jong me. Ma me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk jong U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Shi ïing shi sem ha U Khrist ngin ai khublei da kaba ïanguh bad ïa duwai markylliang. Ka jingbam, ka jingim bymjukut. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei, ha khmih une ba kynnoh ïa ki lait ki let jong ngi. Hangne u khot ïa phi ïa nga ba pdiang ïa u, suk ma ngi ba shah khot ha ka jingkhawai jong u. Ko Kynrad, ngam long ba sngewhok ban rung ha ka ïing jong nga, hynrei sa ong da ka ktien bad ka mynsiem jong nga kan sa khia hi. Ka met ka snam U Khrist kan ri ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Na ka kot lynti bneng, shim ka nambar 213. 213. Ha ka miet jingkhawai, shuwa jingïap jong U Trai, me duwai ban long jingbam, snam ban long jingmih. Shim to bam une u kpu, long ka met jong nga. Shim to dih kane ka waiñ, long ka snam jong nga. Na ka kot lynti bneng, shim ka sla ba 38. Ka sla ba 38. Ka Komunion Mynsiem. Ko Jisu jong nga, nga ngeit skhem ba me don tylli ha ka sakramen bakhuid tam ka duwan. Nga ïeit ïa me nalor kiei kiei baroh, bad nga thrang ba men wan hapoh ka mynsiem jong nga, Namar ba mynta kumne ngam lah ban pdiang ïa me ha ka sakramen bakhuid. To wan hapoh ka dohnud jong nga ha ka jinglong mynsiem. Nga pdiang ïa me ha la ka dohnud bad nga pynïasoh ïalade bad me wat shah ba ngan khlad shuh na me. To ngin ïa duwai. Ko Kpa, to ai ba ka Eukharist bakhuid kaba ngi la leh niam mynta kan ai ïa ngi ka jingkhlaiñ ka bor ban ïaineh ha ka jinglong nongbud jong u bad ban shakri ïa u man la ka sngi da ka jingïaineh. Ym tang kata, ngin shakri ruh ïa u da ka jingleh bha ba man la ka sngi ka jong ngi. Ma me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid un kyrkhu kyrdoh ïa phi. Amen. To leit suk shakri ïa U Blei da ka jingïaineh. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Na ka kot lynti bneng, shim ka jingrwai ka nambar 535. 535. Wan ïaid bad nga ko Trai, ha ka miet ba dum bad sngi phyrnai. Wan ïaid hajan jong nga, kti jong nga to bat bad ktien ïa nga. Lynti jong nga ka jngai, ka bor ruh ka duna. Ïa me nga khot kyrpad, hangta nga ïoh jingkhlaiñ. Wan ïaid bad nga ko Trai, ha ka miet ba dum bad sngi phyrnai. Wan ïaid hajan jong nga, kti jong nga to bat bad ktien ïa nga. Ki maw jynthut ki ïeng, kumta teng teng nga ur. Hynrei me don hajan ban rap haba nga tlor. Wan ïaid bad nga ko Trai, ha ka miet ba dum bad sngi phyrnai. Wan ïaid hajan jong nga, kti jong nga to bat bad ktien ïa nga. Kumba ïa ka eriong syndon me pynjai jai, kumjuh ïa jingpynshoi kiba kyrñiom ïa nga. Wan ïaid bad nga ko Trai, ha ka miet ba dum bad sngi phyrnai. Wan ïaid hajan jong nga, kti jong nga to bat bad ktien ïa nga. Ai bor ïa nga ban weng ïa u lyoh ba ka dom ïew, ïa ka dohnud jong nga bad ïa jingmut jingkhan. Wan ïaid bad nga ko Trai, ha ka miet ba dum bad sngi phyrnai. Wan ïaid hajan jong nga, kti jong nga to bat bad ktien ïa nga. Kumba me la pynkoit ïa kiba dkoh matlah, kumta ïa nga pynkhlaiñ haba nga sngew dohlah. Wan ïaid bad nga ko Trai, ha ka miet ba dum bad sngi phyrnai. Wan ïaid hajan jong nga, kti jong nga to bat bad ktien ïa nga. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Dohnud Bakhuid tam u Jisu. To isynei ïa ngi. Ko Maria ka nongïarap ki Khristan. To duwai na ka bynta jong ngi. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Yn ïaroh ïa u Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.